Ka jingïakhih dawa ban pynbeit ïa ka reservation policy da u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, President ka VPP bad MLA ka Nongkrem, da kaba shah thngan khlem buh por naduh ka 23 tarik Jymmang 2023, ka la khring ïa ki paidbah na kylleng ki jaka ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia ban wan ai jingkyrshan miet la bad sngi ha parking lot ka Additional Secretariat. Ka Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, Eastern West Khasi Hills District, ka la wer ïa ki paidbah nongshong shnong kane ka district, khamtam ïa ki khun samla pule ban ïa mih paidbah ha madan Mot Tirot Sing Syiem ha Mairang shuwa ka 8 baje mynstep jong ka 30 tarik Jymmang 2023, ban wan ïaid kjat pat shaduh ka jaka shong shah thngan Bah Ardent. Ka liang ka HANM ngi la rai ban pynlong da ka jingïakjat kum ka dak ka jingsngewkhia, ba la ktah madiong shisha ïa ki khun ki hajar jong ka Bri u Hynñiewtrep. Haba ïadei ka jingwad kam wad jam, ngin pynlong da ka jingïakjat naduh na Mairang Mot Tirot Sing shaduh jaka shah thngan jong Bah Ardent, kum ka dak ban kyrshan pura ïa ka jingshah thngan Bah Ardent. Ngi khunbin na ka liang ka Eastern West Khasi Hills District ha ka jingïalam, ka jingkhunbin jong ka HANM Eastern West Khasi Hills District. Bad nga kyntu ruh kawei ka long kumne, nga kyntu ïa ki khun ki hajar jong u Tirot Sing kiba hap ha ki Eastern West ka Khasi Hills District ba ki dei ban ïa mih da ka jingsngewkhia ba kane ka sorkar ka dei ban pynbeit noh mardor ïa kane ka reservation policy, khnang ba ka pateng ba wan ki khun ki kti ba kan suk hadien habud. Lada ngim lah ban pynbeit noh ha kane ka por, te kaba mut ba kam don jingmut shuh ba ki khun ki kti jong ngi ba ngin phah skul phah klas. Te ngi dap da ka jingsngewkhia kein na ka liang ngi ka seng ki mynsiem ngi la rai. Wat la ka long kaba kyrkieh, hynrei kane ka kam ruh ka la long emergency bha. Shu buh example mynta. Mynta lada u Bah Ardent, lada u don kano kano ka jingjia ïa u, ha, ka jinglong briew mo, ka ïap ka im na bynta ka jong u. Te nga kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong, ïa kano kano ka kam lada ïalam da mno mno, mnai sngewthuh namar kane ka dei ka issue jong ka jaitbynriew. Te nga kyntu ïa ki khun samla jong ka district hi baroh kawei ba ki dei ban ïa mih khnang khamtam ïa ki khynnah klas, khamtam ïa ki khynnah wad kam wad jam mo. Hooid, ka rta jong ngi lei ka la kut, hynrei ngi hap pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun, ki khun ki pateng ban wan. Mynshuwa nga kynmaw ei u Tirot Sing katto u ïakhun ïa ki daw bah jong jaitbynriew, katto u ïashah, haduh da ïap ei sha, da u ïap ha ka ri la jong, haduh da ïap sha ka ri jong kiwei. Te ngi ruh mynta, na bynta kane ka daw bah jong ka jaitbynriew, lada ngim ïakhih lypa mynta ka mut ngin sa shah shisha ñiom beiñ na ka por sha ka por. Namar kane ka sorkar ngi i ngam shaniah ïa kine. Namar katkum ka jinglap jong nga kaba mut ba kyrñiom kylla da ki da u shakri ngi mulik, te nga liang jong nga ngam sngewtynnat. Na ka liang nga kyntu wat ïa ka sorkar ruh ba ka dei ban pynbeit mardor, khnang ba ka pateng ban wan jong ngi kan suk.